Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka New Tribe Youth Council hapo ka jinglam u President rangba u ba roi ko person ram kilalit banyu kendu u Deputy Inspector General jong ka CBI u Pramod Manji halor ka jingyo jing ujor ba kilate ka jaka manibelai haphalau jong tiga tna trekam habakran shikilat pathai kubor u ba roi ko person ram u etho banakliang u Pramod Manji ulapentep ba ka jingtai kamde ka jaka manibelai handai ka de ka community hall banpanan kam ki basa akte ka jaka u ba roi ko par ulama hamting eru Baladaja bagati ka community hall kan kala syaga jaka maniblay kaseng kan sa simpat rakibe ki senjam kinong yalam kaseng haringkat ki officer ka CBI kilalit ban jungo ru ikate ka jingtay ka bagidang pentrey mentah belum pasien itu sosok dong deh. Temukan dia ya. Ini enggak ini lah ini buka ini. Apa kan? Ini pasien. Aku bawa penulis, min bab efektif bawa. Ini sembah efektif Indonesia. Confined to, mostly confined to Meghalaya, but there are cases that are being referred. Yang dong kaseng haka Southrik dong mentau benai di laaya ke jingtho hapo u he dong ka CBI office ang lepo mau ding alor ka jingyo jingtip ka jongni ba kadon ka jingsna ya ka kerja jaka ban mani play hakani ka office dong ka CBI ka bodon hangni hadin bangyo ya ka jingtip il ai ka jingtho ban pan jingshai alor kata ka jingyo jingtip ka jongi kumju ru ban ong ye ki ban panpaw ya ki ba kanik lada kadon ka bakum kata ka jingsna ya ki bakum kita ki jaka mani play ki bodon hangni hapo office kalong persya ya ka ritisan sha jong ka dari India namar ba ngila puli ki judgment ki ba fair joko Supreme Court jong ki High Court ki ba fair bakum juru la ning ipet ya kari tisancha jong kari India ong ba kari India kadi kata secular republic lani kari ka bomdon kanu jing ya sha aliang ya kanu kan yam tilada kami ka bakum kata ka temple hangni hapo office jong ka CBI ka bade ka way na ki tanak trikam jong ka sarkar India lada ka don ka temple lani ka don kanu ka ying maniblay kapan pau ba kani ka office kamlong light lu chu lani kam don chu kata ka secularism aga di nakaliang jong kaseng nila pan pau wit kading persya ban nila ongru ba nila dawaru ba ka office jong CBI ka badon hangni kadai ban ajing syai ngila up mentala situ yo tam ngim simlayo kunu kajing persya mentala kasingi ngila awan ban kendu ya uhe badi page ya kani ka CBI office ka badon nang ni po mau diang bat ban ye kren markmat bat u ban panjing syai luar kini kijing tip ki jongi bat kijing pan bat kijing ya ka jing tho ka jongi nakaliang jong u DIG jong ka CBI office ka badon hang ni bade u head of branch jong ka CBI office ka badon ni po mau diang ulah kren na ka basya yangi ba ka CBI office ka badon hang ni kamdon ganu jing thumu bante ya kata ka temple but ulah ongru ba kani ka building ka badon menta ka kita community center but ka meditation center ya ki nongtrei ki basyong basa hakini ki residential quarter ki badon hangni hapo hajan jong ka office hi but nakaliang jong ka seng ngila kren na ka basya ya uni u he jong ki CBI hangni ban ong ba lada ka day ka meditation center ka seng kamdon kanu ka jing persya dai nang ni akhmat lada japat ba ka CBI lani ki nongtrei jong ka CBI hangni ki pshna lani ki pelong ya ka kum kata ka jaka mani blay ya dalay lay ru nginom sya ya ka bakum kata ngilapan pau ru da ka basay bangim day bangi persya ya kanu kaniam lada pipet haki lada pipet bat ya ka jingong kumba kalong ya po Meghalaya yang giong ba ki babun nangi ki krista
kamut pat ka sarkar jela kan syak ya borok ki police station ya borok ki office sarkar bantai ya kita ki yang mani hakmat jong ki office ke jong ki namar ka constitution hi jong kari India ka ong baka state lane ka sarkar kamdei ban pen i ka jingya syak liang ya nu ru ya kanu kan yam ya kanu ka jat kan ri tiki kmi lenti baka CBI ru kabadi ka win kita na trikam jong ka sarkar India kamdei ban bu ya kanu ka dang hapok ka office trikam ka jong ka lane hapok campus ka jong ka ya kanu ka dak ban pen i baka long kaya syak ya kanu kan yam kadi katai ka jing sngo ka jongi dang kaliang jong DIG boderu head of branch ka CBI ula pentip badula kular yangi ula ong ru dakitin ka basai bakani ka jaka kum bakalong mentahi kamde ka ka temple lane ka mandir ka bagi isna ka ditang ka meditation center lane kata community center na kamenta kini ginong tre ki basyong basa kini ki residential quarter ki badon hang ni hi hapok campus jong CBI office bad ula kular yangi bakal kanomdon kata ka jing temu ban bu lani ban pelong ya kani kacaka kum kata kacaka mani blay jongki nong tre ki badan hang ni hapok kani ka CBI office but ru residential quarter na kalian jo kaseng ila let ru ban pet ya kani kacaka ban let kmi hi daladi bat kum bakalong hi mentang ila i ya ka signboard ya ka belat ho bakade ka meditation center kam community hall jongki nong tre ki basyong basa hang ni bat nginget ba kani ka jingi kren ka jongi bat uniu he jong CBI ki officer ki bedon lang hang tu un bat yala ka jong ka khitien bat kanom don ka jing pen kala hadin habun bat nakaliang jong ka sengin bot din ya kani ka kamin pet ngor ba balada ka don kata ka jing kala ka jing ekran kum bala ekran menta ka sngi bat kum ba ula pen pa nakaliang jong ka sengin don ru sa kiwe ki lat kilenti ban shim na marba kum bangong ipi menta ngitang tho tang ka CBI office bat hakiwe kibor ngidon ru yakiwe pat kibor ki bakham hajrong ki balada ngi iba ka CBI office ka pen kenya ki kendon lani ki jing patha ki badon hapo constitution jok India bat ki rai ki baka supreme court kala ai ki rai ki bagi high court ba fair ki la ai halor kani ka benta ka bomsha ya ki public premises lani ki public office banbu ya ki nu ki cakamani belai kambut nak kaliang jok seng ngin sashim ki lat kelenti ban ujor shekibor ki bakham hajrong kenang ban penting kena baki office jong ka sarkar ki jaka jong ka sarkar la kalong jong ka sarkar India la kalong jong ka sarkar Meghalaya kimdei ban pen kle lane ban pen i baki ya sha liang lane kilong liang hakanu ka jat niam hakanu kan niam ka badon hang ni por India Ikop pensna kita ka company play juki. fi kumbakalong himenta kajing pet ka jongi ngimtip na kajing wan na kajing long jong kadur jong to kajaka hot ngila don kajing mudur ba kamde kata community center la ne ka meditation center ringinget ngi hadin kajing kren ba new officer jong ka CBI ula kren ngi da ka basai ba kadur kala banlong na kumnu guru ndre kinom pen kala pat yaki kum kata ka temple la ne ka mandir tingi shim ya kata kajing kren ka jong u bat nginget ba unbat ya kata kajing kren ka jong u balada open kala ya kata ngila kren na ka basai umentan ru balada ka don kajing kala ka ba open kala ya kani ka meditation center syakata ka jakamani blay tingin man sin na kaliang do ka sengru ngin sa siya kiwe kilat